Kane ka sngi ka dei ba ngi kynmaw ba U Blei U Jisu Khrist, ïa kaba la wan long briew sha kane ka pyrthei, kumba la rwai ki samla na ka balang jong phi, wan ïa ka ban wad ïa nga. Wan ïa ka ban wad ïa ngi iwei pa iwei ha kaba kum kane ka por kaba mynta. Hooid, na ka liang jong ka ïing ngi la kwah ïa ban wan lang mynne. Hynrei na ka daw ba i Mrs jong nga, ka ban i khun ki la dei ban pyndep ïa kawei pat ka program ka balang namar ka don ka exam prize, namar ka examination, Christmas ki jingpynlong shisien shisien, te ki la dei ban leit sha dang, kim lah ban don lang bad ngi ha kane ka por. Hynrei na ka liang jong ki ki la ai, ki la ong ïa nga ïa ka ban rah ïa ka khubor ban ai khublei Christmas kyrpang ïa ka balang hangne ha Nongtong. Bad kumjuh ïa ki paralok kiba wan lang bad nga, ka liang jong ngi, ngi shim ïa kane ka por ban ai khublei Christmas ïa phi baroh iwei pa iwei. Nga ngeit ba kane ka janmiet kan long ka janmiet kaba kmen bha, kaba ngi ïoh ïa kaba khylliap noh ïa kane ka sngi. Namar balei? Ba U Jisu u la wan khnang sha kane ka pyrthei. Ym na bynta jong no jong no, hynrei na bynta jong nga. Ba lada ngi baroh ngin ong ïa kane, ba wan na bynta jong nga personally, Jisu un ïoh ïa ka ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. To ngi duwai. Ngi ainguh ïa me ko Trai, me long U Blei jong ngi. U Blei ba dap ha ki jaka baroh. Bad U Blei ba dap ha ka jingim. Bad me pynpaw ïa ka jingim ka jong me. Bad haduh ba me la phah ïa u Khun ba ïeit mynsiem jong me ban wan ban shim ïa ka jinglong briew. Bad ban wan na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Pa, ngi don ha kane ka sngi ban ïaleh kmen, ban sngewkmen, namar ba ka dohnud jong ngi ka dap da ka jingkmen. Ngi duwai ïa ka khmat jong me ïalam ngi da u Mynsiem Bakhuid jong me. Ai ba kiei kiei baroh kaba ngin sa ïoh ko Trai ha kane ka por, khamtam ban sngap ïa ka khubor, ka ktien jingpynim. Ai ngin mad ïa ka jingkmen. Lada ngi tip ko Trai ba ka ktien ka jong me ka don ka bor ïa ngi. Bad ba u Mynsiem jong me u don ryngkat bad ngi ruh ban pynsngew ïa ngi ïa ka khubor kaba kordor. Lada u shakri uba kordor, uba rit eh ïa kaba me la bit ban pynïeng ïa u. Pynïeng ïa ka jingduwai ha ka kyrteng Jisu. Amen. Ka aïom Christmas ka dei ka aïom kaba baroh, baroh ngi kwah ïa ka ban leh kmen bad ban sngewkmen. Mar shu poi ka aïom Christmas bad khamtam ha kane ka sngi, baroh ym don uwei uwei ban ïa pyndonkam uwei uwei. Nga tharai, nda ba nga ngeit ruh ka don ka jingsngewskhem ba phi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Phi mynta phi wan ban rwai ruh, rwai da ka jingkmen. Phi wan ban shakri ïa U Blei, shakri da ka jingkmen. Namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei ba wan khnang sha kane ka pyrthei na ka bynta jong ngi. Ngi sngewsih ban pyrkhat ïa kata ka jingrwai kaba 44, ka ong, me la ïeit la ka khet bad ka pansngiat syiem. Mynta me wan ban wad ïa nga. Une u dei U Blei jong ngi ba la ïeh noh ïa kita kiei kiei kiba kordor, kiei kiei kiba ha jingpyrkhat briew jong ngi, ngi sngew kumno. Hynrei u ïeh noh ïa kata ban wan wad ïa nga bad wan wad ïa phi. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u dei U Blei u ïeit ïa nga bad ïa phi. Bad nga ngeit ruh ba kane ka sngi nga ïoh ïa ka khubor kaba kordor, kaba ki shakri kiba kordor lyngba jong kane ka sngi baroh kawei. Bad hooid, lyngba ki social media ruh phi lah ïa ka ban ïohi lyngba kane ki technology, kane ka sngi ka jong ngi. Ba ngin ïohi ki khubor kiba pher bapher. Bad da ka jingpyrkhat jong phi lehse hapdeng ki jingshah influence kine ki technology. Lehse phim ong, oh, ngi la ïohsngew katto, la biang ngim leit shuh sha ïing ba kyntang ka jong U Blei. Lehse don kiba kum kita. Tang Trai un kyrkhu eh ïa ka bor kaba phi rung lang kumne, khamtam ha ka ïing jingduwai, ïa kaba ïa pynkhraw bad pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Don uwei u briew uba thiah pang ha hospital, nga la ïathuh teng ïa kane ka khubor sha kiwei, bad nga ngeit ka long ka jingpynkynmaw ïa phi kiba la tip. Tang nongpang u thiah ha hospital. Bad u thiah ha hospital ka ju long ka rukom ba u nongpang. Shisien ba la pang da bha jinglong ruh kylla jinglong mo. Uwei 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 briew ma ïa kata. Ïa kumno na ki ong. kaba nyngkong da ïakynduh i doktor, da ong, "Hi, doktor." Don kiba kham don burom ïa i doktor. Namar ba ki kwah ban express ïa kaei, ïa ka jingsngewbha ïa ki. Namar ba kane ka patient ka sien ba nyngkong ka rung sha i ban ïashem bad i. Hynrei tang shu la jop ka jingpang, ynda la thiah ha ka hospital tam shi taïew, la sdang ban leh trai ha ka hospital. Bad i doktor ruh, ïa utu doktor ruh ba ka sien kaba nyngkong kaba phi kynduh, phi da pyndem ïa lade, phi da pyni dur ba kmen, i dur ba buh san rkhe. Hynrei mynta kiba bun ki por, ki minit, ki kynta, phi da pyni beit ïa ka original ka jong phi. Bad teng teng haba sdang teng, "Oi doktor," mynta doktor, namar lei la eh i sur na ka jong phi. Bad kane kata ka jingjia ba uwei uta u rangbah ba thiah pang ha hospital. Bad kaba dang thiah mynta shiliang ka kti don ki inject, bad shiliang don ki drip. Baroh ar la teh. Bad nga pynlong ka jingkoit duk ka jong nga. U kmie ïa ki khmat shatei sha ceiling jong ka ïing hospital, ka building hospital ka por peit. Bad u ïohi jingthoh ka dei tang ta, la pyntai ïa u rangbah ta. Bad dei tang thoh, "Beyond the stars, there live a heavenly and gracious Father." A heavenly and a gracious Father and an almighty God. Ka jingthoh. U peit ïa ka jingthoh. Nang pynkiew ing shuh jingbitar. Ba kata ka jingsngew ki ing, kiew ing ka jong u ka pynong. Ka jingthoh i ba thoh kumta balei. Ha lyndet, sha lyndet jong ki khlur. Don uta U Blei uba long Kpa jong ngi, uba khraw, bad U Blei uba don. Ïa kiba jia. Ban shu ong nongdonkam ïa u Blei. Kwah ïa doktor. Doktor! U da pyni da ka voice kaba khor ba. Doktor! Hei, hei. Sngewbha ïathuh ïa ngi. Bad khamtam ïa nga. Ka jingmut ka dei. Doktor, ym tip kane ka hospital la rung katta snem. Te ngi shaniah ha kane ka jingkhraw bor ka jong U Blei. Bad u nongpang nongdonkam ïa U Blei. Uba don hi sha lyndet jong ki khlur, ngam donkam ïa U Blei. Kumno ka jingkhraw ka jong u. U don jong u sha lyndet. Ngi ruh sha la lei. Nga dang ka ïing shong ne ha neng kham phyrnai ïa ka sngi. Shano? Sha lyndet ki lok sha pa ïa u. Namar ngi ruh ngi ngeit kumta. Bad hangta u ong, mar shu ong kumta ïa doktor, doktor, ma phai sha nurse. Phai sha nurse. U leh. Kumno nga response kane? Ba ïa nurse u ong, kane kumno u leh lang. Bad kaei kaba jia shisha nangta ita, iwei i nurse ba kham senior. I la ïohsngew, i la ïohi kata ka conversation ka jong ngi. Ba i la wan, i la dang jar jar. Bad i la ong ita i mama, uncle. Kane ka season Christmas. Ba kane ka aïu Christmas. Ban kwah, ban kynmaw ïa phi. I dei jingthoh, i dei ba dei kumba ong ba phi. Hynrei U Blei jong ngi u dei uta u omnipresent. U Blei uba don ha ki jaka baroh. Ba une U Blei jong ngi um dei tang kumta. Ong u Isaïah, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14. Iwei i kyntien iba sngew ïa U Blei jong ngi u dei u Immanuel. Immanuel. Immanuel kaba mut with us. Bad ngi. El ka mut U Blei. U Blei lem bad ngi. Bad une U Blei u ïaid bad ngi. Une U Blei u kren bad ngi. Une U Blei u don bad ngi. Namar ka jingkhraw ka jong u ka paw tang ka jingkhraw ka jong u, hynrei ka jingdap ka jong u ha ki jaka baroh. Dei hangne kein ba mynne ruh ka sdang ka jingseng mo, ngi la rwai ïa ka jingrwai kaba don ïa kane ka kyrteng Immanuel. Ynda ba la batai kaba mut U Blei lem bad ngi. Ki para bangeit, ki para samla, dei kane ka kyrteng ba la ïathuh ba ka la mut U Blei lang bad ngi. Kane ka kyrteng ka kwah ruh ban ïathuh ïa ngi ba une U Blei jong ngi uba ngi shakri, naduh ka kitab Genesis haduh ka kitab Jingpynpaw, une U Blei jong ngi u dei U Blei uba ngi ong a seeking God. U Blei uba wad. U Blei uba wad ïa nga bad ïa phi. Haba ngi khot ïa u kordor ka jong u, ngi pule ka kitab Genesis te, haba une U Blei, ngi shem haba une u jingthaw u kordor jong u, u briew uba la thaw da la ksanti ka jong u hi, kaba ma u hi u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka jingsngewsih bad ngi hi. Une u la thaw ïa u briew, bad une u briew u jingthaw u kordor ha khmat jong U Blei, bad haba une la sakma noh, u la lyndet noh, u la palat hukum na ka hukum ka jong U Blei. Ynda haba u la palat, u la hap ha ka pop. Bad haba u la hap hangta de kumno, u la jah na U Blei, u la buhrieh noh ïa U Blei. Bad haba u la buhrieh, ba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, khamtam ha ka kitab Genesis. Lehse lada nga bakla ma nga, sa pynbeit ma phi, hynrei ka jingshem ka jong nga, u khlem phah angel ban leit wad ïa u Adam. U leit wad hi. Bad u leit wad hi, u ong, ko Adam, phi don shaei? U wan wad ïa lade. Bad haba ngi pule ïa ka Baibl, haduh ka kitab Jingpynpaw haduh kaba khatduh, ka jingrwai Solomon ruh ka la ïathuh ïa ngi ba ha ka dur jong u ïeit, U Blei u la ïashem ïa kata ka briew. Bad u la kwah ban tied jingkhang na ka jingkhang jong kata ka briew. U la khot ïa phi, ko kaba ïeit jong nga. To please. Please. U wan ba. Bad ka kitab Jingpynpaw, u ïa tied jingkhang ruh, u tied jingkhang ïa ka jingkhang ka lynti. Une u wan wad ïa ngi naduh ba sdang ka Testament kaba rim, haduh ba kut noh ka kitab jong ka Testament kaba thymmai. Bad mynta ruh, ha ka jingrakhe ka jong ngi ka Christmas, u wan wad ïa nga bad ïa phi. Sngewbha, ba ngi rwai, ba ngi rwai. U wad ïa nga, ïa nga. Ngi pynskhem. U Nongpynim Mynsiem u pynskhem ha kane ka pateng bynriew ka jong ngi. Ba ngi pynkylla kane ka jingrwai ba saw ba saw, u ïeit ka khet bneng, u ïeit ka pansngiat sien. Balei? Ba wan ban wad ïa nga bad ïa phi. U wan ban wad. Bad ka jingkylli ka jong ngi ka long, katta snem ngi la rakhe Christmas? Bad katno phew spah sien phi la rwai ïa ka juk ka jingrwai? Tang ha kata khynnah jong nga ruh, ym sngewlah ne u shu to phi. Tang marwai hi marwai hi ruh, por practice ïa kane ka jingrwai la bun. Haduh ine i rta jong nga ruh, la bun phew sien nga rwai ine i jingrwai. Bad ka pynthikna ba nga dang dei uba jah ha khmat jong U Blei. Nga dang long uba jah. Namar balei? U wan wad ïa nga. U wan wad ïa nga, u pat shem ïa nga. Uta u jingthaw uba kordor bad uba shisha ha khmat jong U Blei. U wan ïa nga namar u dang shem ïa kaba jingbymbiang ha ka jingim ka jong ngi. U kwah ban don kiei kiei kiba biang pura ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ki para bangeit, ong ka ktien ka jong U Blei, ynda phin pule na kane ka kitab Isaïah ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 14. Namar kata U Trai hi un ai ka dak ïa phi. Sngewbha pyrkhat. U Trai hi un ai ka dak ïa phi. U Isaïah u ïathuh lypa ko ïa kata. Bad naduh ba la ïathuh lypa u Isaïah ïa kaei kaba U Blei u la ai. La pynskhem ruh ha ki gospel shaphang kine ki dak ïa kaba U Blei u la ai. Kaba ki nang ïathuh lypa, ban ïathuh lypa uwei na ki dak bad uta u long u khlur. Ki para bangeit, bad mano ba lah ban sngewthuh bad ban shem ïa kata ki dak? Dei tang ki briew kiba shemphang bad dei tang ki briew kiba star, kaba ngi la ong ki scientist lane kita ki briew ba la wad pynïaid janai. Ba la ngi pule na ka ktien ka jong U Blei khamtam ha ki gospel. La shem ba kine ki riewstad kiba la rieh ïa ngi, kiba pule ka natural science, kiba pule ka astrology, kiba pule ka philosophy, kine ki la pynshong ïa uta u khlur uba phylla, u bym pat ju jia mynno mynno ruh, hynrei une u la wan ban paw ha sahit bneng. Bad ka jingmih jong uta u khlur ka pyni ka long ka dak ba don ka jingkha ïa kiba khraw ha kane ka pyrthei. Kine ki riewstad, kine ki briew kiba stad, na ka jingwad pynïaid bad da ka jingpynshong ïa ka jong ki, da ka jingpynthikna bad da ka jingpule ka jong ki, ki la sngewskhem ba don ka jingkha khun syiem hangno hangno. Ki la ïohi ïa uta. Bad ha kaba sdang, ha kaba sdang haba ngi pule ka journey jong ki, ong ka ktien ka jong U Blei, ha kaba sdang ki la bud beit thik ïa ka jingïalam lynti jong uta u khlur. Ki para bangeit, ki la bud beit thik ïa ka jingïalam lynti jong uta u khlur. Kaba ngi sngewthuh nyngkong ba kane ka kyrteng Immanuel, hashwa ïa kaba une u Isaïah u pynbna, u la pyni shuwa ïa ka dak. Kaba mut shuwa ban ïoh ïa ka kyrteng, la don shuwa ka dak kaba pynthikna ba ka jinglong ryngkat ka jong U Blei bad ngi. Pyni shuwa ïa ka dak kaba ngan ong bad phi. U la long lem shuwa bad kita ki riewstad. Ha ka jingwad pynïaid jong ki, u la long lem bad ki. Ki la ïoh shuwa ka dak. Bad haba ki la ïoh ïa ka dak, ong ka ktien ka jong U Blei, ki la bud ïa u khlur. Haba sdang, katba ki nang bud, lyngkot kaba lah, kaei kaba jia? Kim jah lynti. Hynrei hashwa ban poi ha ka thong, ki jah lynti. Shuwa ban poi sha ka thong, ki jah lynti. Ki para bangeit, ki jah lynti dei da ba ki la ïeit, ki la ïeit ïa u khlur uba la lem bad ki. U long lem bad ki. Kat shaba ki thmu u long lem bad ki bad u la ïaid hashwa jong ki. Bad ong ka ktien ka jong U Blei, katba ki nang bud ïa u, kim jah lynti. Dei na ki la poi ha Jerusalem, tang shu pynthaba ka ïing syiem jong u Herod. Shu thaba, ki la kum phai leh shapoh ban peit ïa kiei kiei kiba itynnad hangta, bad hangta ki bakla lynti. Ki klet noh ïa uta uba ïalam lynti. Ki klet noh ïa uta uba don lem bad ki. Ki jah lynti. Bad haba ki jah lynti kaei? Bad haba ki jah lynti ki sdang da ki jingkylli. Hangno ba la kha khun syiem? Ki sdang bad shibun ki jingkylli. Ki para bangeit, bun na pdeng jong ngi ruh kaba kum kane ka rukom jingong jingim ngi ki don. Shuwa ban poi ha ka thong ngi jah lynti. Shibun ki jingkylli ki mih haba ngi sakma. Bad nga ainguh ïa U Blei ba uta u khlur hi u khlem pyni jingdom ïa kine ki riewstad. U khlem pyni kiwei pat ki jait jinglong, hynrei une ba ïa ka u long ba ïaishah bad u ap beit haduh ba kin da mih na ïing syiem. Bad naba kin da mih na ïing syiem, u la ïaid biang hashwa jong ki, ki la kynmaw thik lem ïa utei uba ïalam ïa ngi. Ngin bud biang ïa utei. Ngin bud biang ïa utei. Bad haba ki la bud ki la poi ha kata ka jaka, kane ka thong kaba ki la thmu. Namar naduh ba sdang ki la kut jingkut skhem. Bad ki ong ngin wad haduh ban shem. Ki para bangeit, ha ka jingngeit jong ngi ïa u Jisu uba long u nongpynim jong ngi. Hato ka la don ne em ka thong kumba u thong kine ki riewstad? Ngan wad ïa u haduh ban shem, long katba long, jia katba jia. Ki la kheiñ duh ïa ka jingïaid lynti jong ki. Ha kata ka por ym pat don aeroplane, ym pat don jet, ym pat don train, ym pat don ei ei ruh em. Hynrei ki ïa wad, ki la bniah da ki kulai, da ki gada, da ki kham bun hi ki la bniah da ki kjat. Ki ïeh noh ti ïa kiei kiei baroh ban wad. Da kaba ki risk ïa la ka jong ka jingim. La ki dei ban ïap ruh, ngi ïap. Hapdeng ki mrad khlaw. Ngam tip phi shane shnong nong te ïa ïaid khlaw shuh, lait tang ba hiar tang noh sha Umiam mo. Hynrei sha jaka ba nga trei ngi ban ïaid da ka kjat. Kham 10 snem mynshuwa ngi dei bun sien ban ïaid da ka kjat. Ban ïaid da ka kjat namar balei, bym lait kali. Hynrei mynta ar snem ha ka jaka ba nga trei ngi la ïoh ban ïaid kali. Ban ïaid nangtai na Rani, ban jop nangtai na Lukra. Hynrei mynshuwa ngi ïaid da ka kjat ba nga sngewthuh kumno ba nga ïaid. Ka jingsyier, ka jingkti ka don, ka don kawei ka miet nga dei ban cross 8 baje. Na kata ka surok kali ban poi sha jaka trei ka shim por 2 kynta. Ka mut nga dei ban poi ha 10 baje. Khlem electricity, khlem ei ei ruh em, water, tang torchlight ngi ïaid hangta. Bad nga kynmaw ïa lade haduh katno ba nga sngew sheptieng, hynrei ba U Blei bad u long ryngkat bad nga, bad ha kata ka por u weng noh ïa ki jingsheptieng, u thep da ki jingbun kam, bad kine ki jingbun kam ki pynpyrkhat ïa kiei kiei baroh, nga leh ba nga ïaid lynti. Bad kata ka dei ka presence ka jong U Blei. Bad nga mutdur ruh ïa ka jingïaid lynti, katno tam kine ki ban mih na kawei ka ri ban leit sha kawei pat ka ri. Ka lynti kaba jlan da ki hajar miles, ki dei ban travel, ki dei ban ïaid. Hynrei ka tone jong ngi ka long, ngan wad ïa u, ïa uta u syiem jong ki syiem. Khamtam ïa uta u syiem, u syiem jong ki syiem. Uta keiñ u nongpynim, ngan wad ïa u. Haba lashai. Ki para bangeit, une u dei U Blei lem bad ngi. Ynda ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin shem ïa shu ong ka ktien ka jong U Blei. Bym dei tang ba ai ka dak ban ruh, bym dei ai dak ka ïaklur, hynrei ruh ha khmih ka thei sati kan pun khur, ong Isaïah. Bad kan kha ruh ïa u khun. Sngap ka jingdon ryngkat jong U Blei ha kata ka por te, wai kata ka por. Shane sha nong Umlong, la don kiba jan ïoh khun, trai don wei ruh ban batai stad ban ong, lane ban batai ong, ai tang sa ïoh shynrang. Lane tang sa ïoh kynthei beit. Pynthikna, sa peit ka tang ma, no tang ta. Kaba mut ngi hap ïaid ki scanning ne ki X-ray kiba pher ba pher ban pynthikna ïa kata. Hooid, ki don ki ri kiba la shah ban ïathuh lypa. Hynrei kaei kaba nga ym don te da ka thylliej briew, mutdur ba phi ïa ka por jong u Isaïah, ym don technology, ym don machine, ym don ei ei ruh. Hynrei la phah U Blei ïa u Isaïah ban leit ong ha khmih ka thei sati kan pun khur, ban kha ruh ïa u khun, ïa u khun ba phi shynrang. U khun. Khlem ong yn kha i khun. Ki shnong i khun la kulmar u kai. Shynrang u kai. Hynrei yn kha ïa u khun. Yn khot ruh ïa u, u Immanuel. Ka kyrteng kaba sngewbha. Bad ka kyrteng kaba bun mynta kham nud than ban ai kyrteng Immanuel. Ka kyrteng kaba sngewbang bha, hynrei mynta nud than ban ai kyrteng kulmar, namar balei? Ba la pun da u Mynsiem. Ki para bangeit, une naduh kata ka jingbatai kaba long lem. Bad ha ngi pat mynta, une U Blei u long lem bad ngi ha kano ka rukom? Long lem na ka Testament kaba rim la pynthikna ïa ngi ha ka jingtreikam ka jong ngi. Bad la khot ïa ngi sha ka ministry ka jong u. Une U Blei u ong nga long lem bad phi. Nga kynmaw sngewbha ban pyrkhat ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Moses. Bad haba U Blei u khot ïa u Moses, kaei ba u leh? Ong ka ktien ka jong U Blei, u Moses u ong, nga thlur. Thik kumba u khot ïa ngi. Ei, leh namar phi kumta kumta, ong ki nongshara jong ka balang. Leh namar phi kumta kumta mo. Phin pyni ki excuses ki jong phi. Ani ngam long phi. Ani phin da rah phi. Sorry, ngam long phi. Ïa kane ka kam te ma. Ngam shu long. Nalor ba phi sa katto. Ïoh ka ktien shano ban kren. Hynrei haba kum kita, u Moses u ïoh ïa kum kita ki kyntien. Hynrei U Blei u ong kumno? Khie leit, nga long ryngkat bad ka shyntur ka jong me. Khie leit, nga long ryngkat bad ka shyntur ka jong me. Ka dei ka jingpynthikna ba uta U Blei jong ngi um dei u nongpynblei ba jngai, um dei u nongpynblei ba jngai. Ka jingpynthikna kaba u don hajan jong ngi. Lada don ki kpa ki kmie ki ong ki khun, "Eh khun, hei, wat tieng ha, ngan leit nga bad phi." "Oh, leit bad nga." La kmen ka mynsiem mo. Ki hap ki ban leh sien no. Ani headphone, leit thied jingpule na ki dukan. Kane ni. Ynda iwei ngan leh, leh bad nga te, oh, leh bad phi, yes. Ngan leh. Lada don ita kaba mut ba ïaid ha syndah jong phi te. Phim tip. Namar lada ba ong te, ngan ïaid bad phi. U Moses ruh u ïohi kaba kum kata ka jingsngewsih. Kaba U Blei ka lade u ong khie leit ngan long ryngkat bad phi. Une U Blei jong ngi uba pynskhem ïa ka Testament kaba thymmai. Ha khmih ngan long ryngkat bad phi. Haba u wan sha kane ka pyrthei, u pynkynmaw ïa kine ki kyntien baroh kaba u kren. Kaba pynthikna ba ka kyrteng ka jong u ka long Immanuel, kaba mut U Blei lem bad ngi. Ha ka service ka jong ngi, ha ka jingtrei kam ka jong ngi, ha kano kano kaba U Blei u la khot ïa ngi, U Blei u long lem bad ngi. Bad kaba sngewlyngngoh ka long ba ka jingtrei kam ka jong ngi ka kynmaw ba U Blei u lem bad ngi. Ngi leh ïa kiei kiei kiba ngim poi kynmaw bad ngim poi pyrkhat bad ngim treh ruh ïa ka ban kynmaw ba U Blei u long lem bad ngi. Balei ka pyrthei ka jop katne? Balei ka pyrthei ka nang man nang kharoi shibun ka jingsniew? To kylli ma phi balei? Ngi rakhe Christmas mynta nang man nang kren. Ha ka lynti ïaid nga don ma nga, i sister i khun ma dei ba ka ba hiar ma hangtai Nongthliew. Ki nongrakhe Christmas. Ïa rwai, ki jingrwai, ki wan ban wad ïa nga, ki sdien ha ka kali ka jong ki, la i kumba shiteng ka met shapoh, bad shiteng ka don shabar. I kumba kin hap noh hangta. Ka mut kim sngew lei lei te ban rwai ïa ki jingrwai shim mynsiem. Kim sngew lei lei te ban ong ba U Blei u don bad ngi. Ynda haba ngi ngim ñiewkor ïa u, ba ngim sheptieng bad ngim tieng burom ïa u. Leh katba man. Lada ngi kum ki Khristan ngi ngeit shisha ba U dei U Blei, U dei U Blei lem bad ngi, ngi sheptieng bad ngi khynñiuh ban leh pop. Ngi khynñiuh ban leh pop. Tang shu don i pa hajan ruh nga trai tang ban kren ki ktien ruh. Ngi hap husiar, eh. Eh, anta mo, pa da dang. Sha jong anta, eh. Lada la wan ïa ka nongsan ba pastor, tem tied ka shu kham tem ka jingrwai kaba kumno. Eh, pynjah sha sha mo, don pastor ka nongsan. Namar balei, ngi tieng burom, bad ngi ñiew burom ïa ki shakri ka jong U Blei. Katno tam U Blei jong ngi. He is with us. U don bad ngi. Bad ïa phi U Blei, teng teng haba ngi rwai ruh, ngi rwai kai. To wan sha dohnud Trai Jisu. Don jaka dohnud jong nga. Rwai. Ba phi da wan rung nangno. Rung nangno. Thik kumba khot shisha Christmas. Ei, shu wan jong ngi ruh. Gate number 1 close. Jingkhang number 1 close. Ïa ina diem ruh close. Wan shisha Christmas ïa jong ngi ruh. Nangno ruh. Hap da phone shuwa. Hei, shano ko don? Ka sha kumno? Namar u ïoh jaka ban rung shuwa. Katno tam lada ngi la rwai, wan sha dohnud jong ngi. Tang nangne. Lada long, lam noh ine, buh ha ïing. Lada nga mynta nga leit sha mane, ai sa ban rah lem ne sha tur nga, buh tur. Namar balei ngam lah te phi mynta ka sngi. Ngi leit tang nangne. Ngi kyrmen sha tur ki jong ngi. Ngi leit ban shakri Blei, ngi leit ban duwai Blei, bad ngi leit ruh ban ong, to wan sha dohnud jong nga, tang nangne. Ïa lade, sa leit ma phi sha tur, to wan sha dohnud jong nga. jingduwai ïarap jong phi, bad ka jingduwai jong phi. Ha ka Christmas ngin kmen, ngin pyrkhat ïa kaba ngi leh. Une u Immanuel um don jaka. Tang ba ngi sa rwai, ai rwai, kan khan Jisu Khrist, bun pateng ki ju ong, ïa kata rwai, wat khih khuslai. Wat khih khuslai. Kan khan Jisu, no? Hynrei jong ngi, no, pynthikna. Bun pateng, kan khan Jisu Khrist. Bun pateng ki ju ong. La kha ïa u Jisu Khrist, te mynta ka la long hangno? Hangno ka la long? Sha kiwei te ka la long hangno te. Immanuel, U Blei lem bad ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Um ïoh jaka ha ka jingim ka jong ngi. Sngewtynnat ban rwai, ka jingrwai mo. Ka jingrwai kaba, sngewtynnat rwai, kine ki nongrwai, kine sati, kiba bit bha ban rwai, sngewtynnat ban rwai. Why did he come? He came down that we may have love. He came down that we may have love. Ngi sngewtynnat rwai leh. Wan ba ngin ïoh ka jingim. Ta ka daw Christmas, ong sa phi rong saw. Dei ka rong saw. Namar leh, the red color is the color of love, symbol of love. Peit shane ba saw, wan ba ngin ïoh ka jingim, hynrei wat ha ïing jong phi. Wat ha ïing jong phi, don shisha ne em ka jingim? Don shisha ne? Phi kmen ne em? Haba la phi kmen ne em wan ka Christmas? Ki para bangeit, U Blei jong ngi u dei Immanuel. U wan ban ai ïa ka jingim, u wan ban ong, ei angel, ei Gabriel, khie leit rah ma me ïa u symbol jingim, shu leit tuk ha u nonglong. Mo mynta. Mo mynta. U long, u long Blei lem bad ngi. La ha Nongumlong, la ha Nongpiur, ha Mukhla, ha Sahnmiah, kine ki district ki jong ngi. Laitlyngsaw, Myrkhan, ter ter. Long lem bad phi. Une u don ha ka dohnud jong phi. Bad dei ta ka daw u kwah ban ai ïa ngi kane ka khubor ba kynmaw. U Blei lem bad ngi ha ka jingtreikam ka jong ngi, u kwah ruh ba ngi ngin pyntreikam ïa kata kaba u ai ïa ngi ka long, ei, ka ministry ka jong phi ka dei ba phi sdang ka ministry ka jong ngi, shu ïa dei la phi. Ïa kata ngim lah ban pynpaw. Ngi fail. Bad kaba bud nangta, ba une U Blei lem bad ngi, u dei U Blei uba sngewthuh ïa ka jingim. U ïeit ïa phi ka pyrthei. U wad ïa ka pyrthei ban wad ïa ngi, bad ba wad ïa ngi, u shim ba ngi don ka jingim. U shim ba ngi don ka struggle ka jingim. Ngi struggle man ka sngi. Family problem ngi don. Kumno ngin leh, man ka sngi, mentally ruh ngi struggle. Spiritually ruh ngi struggle. Ba une u dei u ïeit ïa ka bynta, ba une u dei u Immanuel. Lem bad ngi. U ïakren bad ngi. Phi ju ïakren ruh. Nga la rwai sha mynsiem ong kumno dei, ju rwai ba, ada nama kala ni da cakap ni, lai ma ong. Ah, jaka kyntang ba u don mynsiem nga ka kwah ba shong. Hangta i por iba kyntang phin shong bad u, phin ïasngewbha bad u. Namar Blei u don bad ngi te. Um dei ba don jngai. Um dei ba ïoh da ka kyrpad ïa ka jngai. Shi kynti ka la biang ong rai sha mynsiem. One word, tang shi kynti ka la biang ïa ka jingduwai. Ba long Jisu ïarap ïa nga. Nga tip me don hangne. Nga tip ba me long U Blei lem bad ngi. Hynrei balei te la ka Christmas katto ngam ïoh ïa ka jingsuk. U Jisu Immanuel u wan ruh ban ai ïa ka jingsuk. Um dei tang ïa ka jingim, u wan ban ai ka jinglong Immanuel jong u, u wan ban wanrah ïa ka jingim, ban wanrah ka jingim, u wanrah ïa ka jingsuk. Ong Trai, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïoh ha phi, phi ïoh ne em ka jingsuk? Peace of mind, ha ka jingmut pyrkhat jong ngi ïoh ne em ka jingsuk? U Blei u kwah ïa ngi ban ïoh. Lada ngim ïoh, ïoh noh mynta. Shuwa ban kut snem, ïoh noh mynta. ka jingseng jong U Blei. Khamtam ïa ka Christmas. Bad kaba lai, une u Immanuel u wanrah lem bad u, haba u long lem bad ngi, u wanrah ym tang ïa ka jingïeit, ym tang ïa ka jingsuk, u wanrah ruh ïa ka jingkmen. Dei na kata ka daw, ha ka aïom Christmas, ym dei ba don tang ki khynnah bad ki samla kiba kmen. Ki rangbah ki tymmen ruh ki kmen. Nga shong kali mynnin, kaba nga shong kali, ynda ba nga shong kali nga ïohi ki tymmen. Mar shu rwai ki khynnah carol ïa kata ka jingrwai. To wan phi ki rwai, ban la poi nga ïa shah jingrwai. Poi ha ki jingrwai ba Feliz Navidad. Ha kata ka por ba shong kali, da ba ngi sa pynlok ngi peit shi ïa, itai i ba peit ïa nga. Namar balei? Kaei kaba i leh kumto, ka pyni ïa ka jingkmen jong ngi te. Lada ym don jingkmen, balei ba leh kumto? Ym don kata. Dei ka jingkmen. Iwei ba kham tymmen i shong i tip ïa ka jingkhang jong ka kali. Namar balei? Ka pynlong ïa ka jingkmen. Ka dohnud kaba kmen. U Trai u kwah ïa ngi. Ko hep ïa, ko samla, ko ki khun jong balang. Ong ka ktien ka jong U Blei, nga la kmen haba ki ong ïa nga, ïa nga sha ka ïing jong U Trai, ka nang mon pyrshang jong ngi kmen. Bad ka Christmas, ka khubor Christmas kaba U Blei u wan ai ïa ngi ka long ka khubor jingkmen. U kwah ïa ngi ban ïoh ïa ka jingkmen kaba ka pyrthei kam ai jingkmen ïa ngi. Kam lah ban ai. Jingïeit ruh kam lah ban ai, jingsuk ruh kam lah ban ai, jingkmen ruh kam lah ban ai. Kawei kaba khat, ka gift kaba khat ruh, wan ma ngi Immanuel ruh na ngi, u tyrwa ruh ïa ka jingkyrmen ka hope. Ha ka jingngeit Khristan jong ngi, ka jingkyrmen jong ka jingngeit jong ngi, sa katno ngi dang ïoh lad ban shakri, ban rakhe Christmas. Ka jaka kaba ngi trei, ka long ka jaka kaba suk ban ïalam ïa ka gospel jong Jisu Khrist. Ngim ïoh lad ban pynlong jingïaseng. Ngim ïoh lad ban ïalam ïa ka gospel jong Jisu Khrist. Tang ha i area iba ngi la ngi travel tang kumba 3 kynta, 4 kynta. Ngim lah ban ïalam ïa ka gospel jong Jisu Khrist. Ngim ïoh ban celebrate Christmas. Ngi ïoh wan phet sha shnong ban ïoh ban celebrate Christmas. Ban ngi sa katno ngi nang ïoh ïa ka ban shakri ïa U Blei. U Blei u pyrkhat ïa ka jingkyrmen, ïa ka jingdum jingkyrmen suda. Hynrei une u Immanuel u don bad ngi, la khot ïa ngi, ym tang ban ngeit, hynrei ban shah shitom ruh na ka bynta ka kyrteng jong u. Dei na kata ka daw, ai ka long katba ka long ka jingkyrmen ka jong nga ha u Khrist uba la wan sha kane ka pyrthei ban wad ïa nga. Ka plung ka rynsi. Ka plung dei, ka plung da ka jingkmen. Namar balei? La ka long kumno kumno ruh, hynrei nga ngan ïai wai, nga ngan ïai pynbna, nga ngan ïai shet kmen ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. U Immanuel, U Blei lem bad ngi. Para bangeit, la mad ne em ïa kata? La mad ne em ïa kata? U Blei u wad ïa ngi, u wad ïa ngi. Hei, dohnud jong phi, dohnud jong phi, dohnud jong phi. U wad, u ong kumno, ong kita Proverb, ko khun, ko khun, to ai na ka dohnud jong phi. Ai na ka dohnud jong phi. Ïa ka dohnud jong phi. Balei? Ba kan ai ka jingïeit, ba kan ai ka jingsuk, ba kan ai ka jingkmen, ba kan ai ka jingkyrmen. Bad ha kita la pynthikna ba U Blei u don lem bad ngi. Dei kata kaba pynlong ïa u Pastor Paul ba ong, ym shu ma nga em, hynrei Khrist u im hapoh jong nga. Bad u ong ïa nga, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh da uta uba pynshait bor ïa nga. U Paul u declare, bad u Paul u pynthikna ruh ïa kita ka jinglong Immanuel de U Blei jong ngi. Da kaba u ong, nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh da uta uba pynshait bor ïa nga. Hato ma ngi kum ki khun samla jong ka balang Nonglum ngim kwah mo ïa kaba kum kata ka jingtyrwa ka jong une U Blei jong ngi, ïa kaba u Isaïah u la ïathuh lypa ha ka lynnong 7, dkhot ba 14. Bad ha kajuh ka por u Matthias, lynnong ba 1, dkhot 23, u pynthikna ïa kata. Bad u Paul ruh u pynskhem ïa kine ba une U Blei jong ngi u dei Immanuel. Bad u Jisu da lade u wan ban pynskhem. Bad u ong, nga ngan long lem bad phi. Ko kiba la ngeit, ko kiba ngeit ha U Jisu Khrist, wat shepti. Namar ba kine ki jingkular ki jong U Blei, kine ki jingkular kiba kynja bneng. Bad U Blei jong ngi u dei U Blei uba im. Bad U Blei uba don ki jingkular. Bad u dei U Blei jong ki jingkular. Bad ki jingkular ki jong u ki long hooid bad ki long amen. Bad haba ki long hooid bad amen, bad kine ki jingkular ki jong u Immanuel, da shisha u don lem bad ngi. Dei na kata ka daw, nongrai shen mynsiem ong u, ïaid bad U Jisu, ïaid man la ka sngi, ïaid tang bad u hi, ïaid bad U Jisu, ïaid lang tang bad U Jisu, ïaid bad uta uba don bad ngi. Wat shepti, wat khih khuslai, wat duh jingkyrmen. Une U Blei jong ngi u dei U Blei ba im. Bad namar ba u im, don ka jingkyrmen. Blei u kyrkhu ïa ngi, ba ngin duwai. Ngi ainguh ïa me ko Trai, ngi ainguh ïa me ko Khubor. Namar jong kane ka janmiet kaba mynta, kaba pynkynmaw ïa ngi na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me. Ba me long U Immanuel, U Blei lem bad ngi. Ïarap ko Pa ba ngin sngewskhem ïa ka jingkular ka jong me. Ba ngin kyrteng kan shong sah bad ka shong dap bad ka dohnud ka jong ngi. Ba ngin sngewthuh kumno ngin kren, kaei ngin leh ha ka rukom jingim jong ngi, ha ka rukom ïaid, ka rukom ïeng jong ngi, bad ha ka rukom pyrkhat jong ngi, kynmaw ba me long U Blei uba don ha syndah jong ngi. Ba ngin ïaid tang bad me. Lada ka pyrthei ka shoh ïa ngi kiei kiei baroh, ngin ym sngewthait, ngin ym sheptieng, bad ngin ym tieng ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hynrei ngin sngewskhem namar me don ha syndah jong ngi, bad me long U Blei U Immanuel ha ka jingim jong ngi. Pdiang ïa ka jingduwai, namar ngi pan tang ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei un ïarap ïa ngi, U Blei un don bad.